Ukin jong ba tiklu jirwa ubadeiru uwe ni kinong kiulum bapau ka jilla uba walambok ulai thu bahadu menta kat kum ka khubor na Uttarakhand lai thu bakilayo sei ya khat khandai kli ki met yam na katei ka chaka habai kran bu nong lum khubor ka kanjat shai menta ka sngi ka nyu tarik risau laong bahadu menta kimpat shem ya kamet uba tiklu jirwa bat sa satang shipongut ban yo bu laong ru bakat kum ka jingong na ki rescue team kala bandon ka jingkerman bakidang im kat kum ka update bangiyo ti ong ba ki menin ki rescue team kila sei kum ba khandai tli e himet mo te ngilayo jing tip pat ki himet ba sei robat ki long ki di kila di dead body te menta par kat kum ka jing pet ka situation na ki dur ni ki dar te ka chances of survival ka don kin te ki sa sang shi phongut ki ban yo menta ki shu hope hi on ha ki rescue team ki ba le ha ka feel na ditang maki hi ki tip mo tingi up tang ya kata ka khubor na kalyang na ka core team ka badan ka feel let them retrieve all the bodies la dai lakung ko normal da long survive ne not survive ru ni ko apakin retrieve ya ki ba khait na ba sajrong adat altitude kalong ka e bhana ba ka oxygen ka duna sa kawairu ha ka por ba ki bri banya ban poi tu ka chaka ka shin por hadu kumba na kum na long kan long arsni e ki arsing kan simpon nama pin shui lei season lei du kam bha kam julong nama ki opang kita ki balai mo te nama ka height kala long jorong te ban lei yalam da helicopter ru ban penhar tu jakaru kamlong te nama ba ki imot ki bri dan kam ki balong acclimatize tang kita ki bri ki rescue ki bedang wan nas jorong ki basa sini ki jasi achen glacier jorong above 17000 tang kitu la ban ra the helicopter penha gitu to ni penha bang drop yaki ka to jaka rescue te ha kat kum jingi okho ba ka 16000 feet la shna ka kinja helipad kan land ka to ka ALH helicopter ko gi on ba ka bakin kit ki met ko ma bakin kit ki balong pra survive na to jaka te na kalian ka team ka pasang le kan bala but ki on ka weather kadang long dum kadang long kasin bening kadang dum te ka jenjar hi ban ya takil wan ta kila ya persang kat bala kila ya le kat bala ban persang ban retrieve ban pelajim ban rescue na kalian ki hajing syakane kamri ka expedition ka training course te kali ka first time ha ka history jong ka mountaineering in the world mo ha ka prothei bro ko ba kan ja kum kani kami syap kamu on ka accident ka bangim ju koi perkhat ani sya kam ju ja nomor ba haki kus ki hidden kita ki norms kita ki precaution bangin pet ya kita ki jing e ki ba shakmat lada mo lada ngi yo i bakalong don jing ma ngi ben sange no ngim ju approach ngim ju ya shakmat te henrei ka shwan ja khat kum ne kalong ka empat ju kampa thon khamja koj haka jing history jo ka training lada dei ke expedition ban to kala banjia nama ba fi ya ka unknown road andre kane ka chaka training mata ka bagi don kala institute ka pen train jala jan san post nem tam e menta te san post nem tam ko mari kila tip bahai ka to lenti mo te kila tip ha ka jinglong safety ka jinglong e ke issue hu ko da patang ka jile phala ka jong uglei ni khmilenti ba kiweru kenya bu jing dua ngi nang bu jing dua hi bangi ap tang ka jing phla ka jong uglei ta kan ba ma uni sna ilam yang makanya ka belum familiar lah deh siap train deh man ka por ya kasu ja rangkat nama mentau snem ru kane ka ka course ka ba lai na ka ba sa te shwa ka ta lo adep how ju hi peak how ne hi kya kiu kya lei mo te ki wan bet te hakani ki sngi dang ha ki kindiat sngi ru ka to ko we ka team ke lek la on phai no na ka to ka ju ka ti te sniu bob no ikine mo ka jingja ja kamariang te ngi mla ban no ngi mo kamariang ka han ko por kala on klem kala ban ngi mo ka jing utha ta ini ba ya cukup sang man kiu parabohnya kan yang first time haba kalau ne mo la da ngi ko ban long mountaineer nong kiu lom ngin hab ban pendep ki training kita training ko masasan tuli te ka training ma ila de pendep kawai te kata de na kata kada wi sayo ben le hane kawai ko menta ka de ka advance course ni namal la da phio grading e ba la phio
best performance haka basic mountaineering course ki recommend ye phi pinle haka next for the course ba pinang yo shishu jing tibet ki ba kham ha shakilu te kane ka course ka ba are that kat kum jing yo jing tip jonga te hi naka 122 ide top 10 trainees yo top 10 me ke haka jing long physical fitness jong i but haka jing long ka perform ka jong i ka long top 10 by out of 122. Oh, physical fitness te yurong very fit. Han hagajing mari abi khran ma. Namang idan kam kibri ki khran mari ki khran ban kit ki khran ban molong ki physical ni kata physical fitness be. Mountain ni kam kita mo. We have background on sports. On sports mai ilakai but football ilakai but athletics nangta bol ki ilakai ko ilakai mai mo. Te comes to not here football ka mari. Te but ekane ka sports climbing but kana mountaineering jang shoes dang ki lihat senam menta long jang pen i ka interest jong i ken te naga interest naga jing sha jit pat long ka naga option pat mi i ba i biang ka physical fitness i biang na dong hadang te ni la bu da selection te la sha jit te hajing shang i don san ngut na ki ba sha jit te ngi pha ya kan application skill ban pha kan training ma ngim ju kham yo in whole group te ma i yo ya kan training sha Uttarakhand te kita ki sangut ki yo ki training bakin kin select menta sha Darjeeling kan sha Darjeeling sha po SMA Himalayan Mountaineering Institute